Kanegade ko All India Radio Shillong ki khubor ban pulido Elmer Arwar. Kimat bakongsan jong ki khubor man taka step ka arpu prateri uno opera kilong. Pentip umentri rang bado kari India Narendra Modi ba on beteng bante ye kejinte ki bathmai hai India limba ka Atmanirbharta. Poi umentri kampo yang kari Amit Shah Manipur banbo nyotli ki maunong rem bat ban play ya lai tli ki project. Onum ai NOC ka KCDC na benda ka lintigal ong CM ubati tos khan bat persya KCSPDP ya ka cinti irienam ha ka jela meglayam ki khubor ki babnya u menteri rang bado kari Narendra Modi uloong bakari India kadang beteng bante ya ki jingte ki bathma limba ka Atmanirbharta ni ka jingshanya halade ha ka program Man Ki Baat jong All India Radio ka bahiring sini Narendra Modi uloong ba ki pat ba kilayo I minta ya ka jingkala jonggari bat kedanru ya kalawai ka bapranai Shosho Narendra Modi uloong banamar ka khlam COVID-19 ka pathai boro ko wei kama shibun ki jinge henrai kari India pat kalayo bon ki jingi kai na kani ka khlam ban pinte la kari ha ka jo ko por Narendra Modi ulakin turu ya kinong tre kam la jong bat kinong tre kam ha ki karkhana bahe ba ki de ban pinmi ya ki mar ki mata ki ban pin kieu ya kari Menteri Kampo yang kari Amit Shah hening kesni ulapoi ha Manipur nak benta ke jingwan jingok ke jong sha kani ke jelam ha ke jo ko por Amit Shah ula don benta lang ha ke jingelang kablalong ha Impal bat ula bo monong remru ha do nyotli na ki benta ki project bapher bat ula pleru ya lightly ki project Kawai ni ki project kabla pleru Amit Shah ka de ka e-office jong ka jelam ha kani ka jing play ya kani ka project laidan lang ru menteri ka tanat dona Dr. Jitendra Singh menteri rang ba ka jelam Manipur NB Singh lembat ki wei ki menteri jong ka sarkar jelam haba ajin kren ha kani ka jingelang Amit Shah ula penpau ba ka sarkar pedeng ba menchua kam ju patio ya ki jela ka than chate lamingi kat ba Narendra Modi pat ula wanyu kejat hi dalade hadu South Hussein ha ki jela ka than chate lamingi ha kini khindia snam baladem Kashlem perkhat kaba na United Kingdom ka Center for Economics and Business Research kala pentip baka Indian economy kan satam ya ka United Kingdom bat kan salong ka basan house nam 8,000 arpusan bat kiyo siya kakran ka balay house nam 8,000 life home Kumach pun kemau ke India kala tam ya ke economy jong ke United Kingdom house nam 8,000 khat khandai bat kala long kari ka basan ha ka jingkiyo ka economy ha ka puthay Haga kaipot basisin sistem jong economics and business research kala pentip ba ke United Kingdom kala tam ya kari India house nam 8,000 arpo nakadaw jong kajingar palat kapisa India ka jingdon kibakoit na COVID-19 hakari India kalapoy siya kakhanday pusan pangprapuar na kasispa hadin kajingkoit no sa arpuwe hajar saus pangut hakini ki apsaw kanta kibaladep Kajingdan kibakot hakari India menta kilong khandai punyo lak nrehuwe hajar sans pangut bat kajingdan kibayo yo COVID-19 hakari kilapoy siya kasiklo silak prapnyo hajar pras pangut da kajingyo thumai ki khat pra hajar nyos pangut hakini ki apsa kunta ki baladem kani gade ko All India Radio Shillong ko balam chipi ya khubor to mentang ngap ya kani kajing pemram Laitali kijing belian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban light na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmut. Penjengai iway na iway pan. Habay don lang hajo. Sait bahaya kikti bat betabahaya ka khmat bat le e kita bonsin. Tung ini trelang banyale persya ya kijing pang COVID-19. to mentang phai bang she khubor Ka jalla Meghalaya tanghanin kasni kadang sangut ki bayo thumai o COVID-19 bat afnyo ngut ki balakod no ka office UDHSMI kala pentip makini ki sangut ki bayo COVID-19 hinan kasni ha Meghalaya ki dei baro na East Khasil District ki afnyo ngut ki bakot pat ki dei arpu arngut na East Khasil District arngut na Riboy District bat mariway na North Garo Hills District Southwest Garo Hills District bat West Garo Hills District
Kajela Megalaya hadu hining gesngi kedon khalai hajar sauspa nyofun ringut kibla yo COVID-19 hakaba aspa afun ringut kidang don hagijing sumar khalai hajar khal angut kila kotno bat sispa laifu prangut kila khlatno hakaju kapor ka khubor ka pentip bakisangut kibawan phai na United Kingdom sashilong haka afui tari unai wing kinong muna jongki nakabenda COVID-19 kilong negative wala kinong ngalaong biang wala kinong muna jongki ni kisangut kilong negative flu hanay nakaliang ka kinhon jong ka district surveillance kadang pengor shwa ya kini kisangut kumban chipin kamau ka perthai boro ka wei kadang pek binya ya ka jinglong jiman jong ka jingpang bathmai ka bami na United Kingdom ka Khasi Hills Autonomous District Council ne KHEDC kala Kranshai bakanum NOC ne kano objection certificate na kabenta ka linti realm UCM ka KHEDC uba tita Starwell Khan ula Kranshai baka council kanum NOC na kabenta ka jingte ya ka linti rel ha ka jalam ha ka bayadei bat ka jingtre kam jong ka entry bat exit point ha umling jong sarkar jala nakalian ka KHEDC kan pe binya shwa ya ka jingtre kam jong ka ni ka khrdop ha umling uba titas khan ulaban ru bade bandon bon kum kini ki khrdop ha manla ki jaka jong ka jala hadu ki benda khaput jong ka jalam kawa lukha kala kelarong blue bat laki spatli ki dok ha ki laper ha ki sla menaka step jong ka sing sajan kinong song kani ka jaka minaga step jong ka singi sa jan kilalap la kispatli kidok ha kibalayap barper ha kisla hawa lukham kani ka jingja kalaja ha kasnong khadum bat bot ter sa jingking sunapur ha kibenta bahap jong ka narpo eco sensitive zone ha ka jo kapor unang yalam ka KSU uba KSU siyang ula pentip baka siyang KSU kaladawa na ka office jong deputy commissioner ka East Chanty Hills District bakan wat banya halor ka jingkalarong kawa lukha bat ka jingyap kidok ha kani kawa ka Hill State People's Democratic Party ne ke HSPDP ka badai shibanta na ka sarkar MDA kala persya ya ka jingti uranium ha ka jilla Meghalaya UMLA ka maukurwat ubadeiru umentri katat PHE jong ka sarkar jilla uba Renington lingdo tangkar ulapan pau ya kani ka jing persya ti uranium jong ka seng HSPDP ha ka jilla uba Renington ulapan tip ru baka seng ka jong wat ha ki election manifesto ru ka don ya ka jing persya ya ka jing ti uranium bat kumta ka seng ka yang bet ha kani ka nongrim ban persya ya ka jing ti uranium ha ka jilla Haga khubor yeleka jong ke Indian Super League kablalong hinin kesni hapadan ka Kerala Blasters persya ka Hyderabad ka Kerala Blasters kala job da Argo Lanot ya ka Hyderabad ya ka gol jong ka Kerala Blasters lathep da uhaku ha ka minute ka ba ap khunda jong ka Kerala step bat ka gol ka ba ar lathep da umure ha ka minute ka ba prapupra jong ka Kelamit ka Kerala Blasters da kani ka jingjob kala khur 0 point bat sa hakaran ka ba khandai kat ba ka Hyderabad kadang ne ha hakaran ka ba pra bat kadam khandai point ka jingela ka minta ka sngi ka long hapadeng ka Bengaluru Football Club persya ya ka Jamshedpur ha ka por noshiteng janmet haswa ban pinkut ya khubor sa sisin kimat bakongsan Pentip umintri rang bado kari India Narendra Modi ba an beteng bantay ya kajingte ki bathma he India lemba ka Atman Nirbharta. Poi umintri kampo yeng kari u Amit Shah ha Manipur banbu nyotli ki maunong rem bat banpli ya laitli ki project. Onnom NOC ka KHEDC na kabenta ka lintirel ong UCM ubati tos khan bat persya ke HSPDP ya kajingti uranium ha ka jilla Meghalaya kato ki khubor ki lakot ki bawan chapi na ka studio jong ko All India Radio Shillong bala ka por prabaji ngin sayaso bat ka Delhi station na kabenta ki khubor ha ka khatin hindi bat khatin phareng kani ka dei ko All India Radio Shillong